Tanong kong nga penpau jung sungu ya pi media kibala wan ban sim ya kane ka message na ka benta kane ka sengi ke bakal pang bakum ka Riboy district ni rakhe ya ka kum ka Riboy Foundation Day kum presiden jong ka Riboy Dorbar nga don sibun bah ka jing sungu ha ka jing day bat kane ka sengi nama kadega Riboy Dorbar ke bala ki laksat hakis nem kiba mensua hapo ka jing alam jong doktor di lapang pada sengi bat kiwe no alam kibala seng nengkong ya ka Riboy Dorbar bat langba kane ka Riboy Dorbar kila lek sya sarkar haki por kiba mensua banyakun banyo no la ka jong ka subdivision bat na kata ka subdivision ngiyo mentra banyak sya ka district la ubret ika sau tari ujun siajar kendai sebab kendai puar hakapor bai doktor di lapang ilong kum uci minister jong kejela Riboy kalong kaba ladai hok banyo ya kane ka district kabapura hak tu kisnem ke bangi ale banyo kidan sisa sibun kijing kamtam kino yalam hak tu puar bat kadan ru kijing syak kenok kababun ki weipat habangi yo ya kane ka district Hendrei habang ipek pada hak ini kisnam ke pemerintah. Ke Riboy district ke way na ke district ke bahakamat hapo jong ke jela ke jongi like no na ke is kasil. Hadu ki revenue ki we jingmi. Dan nama kata ni ki nong sonong jong ke Riboy langba ke Riboy Dorbar. Ngapan pau ko jing songu ya ke sarkar ke pemerintah hapo ke jing alam jong u Chief Minister Badon Buram Konrad Sangma ubala airu sakawe pada ka subdivision ya ka Western Riboy ke bakar Riboy Dorbar kalaki kalaksai hapo kitu kisnam balalai mentah kalalong ka we na ki subdivision hapo jong ka district te bat kum juru ngidang don sibun ki we pada jing dawa ki bakum ka Riboy Dorbar ngidan kata kalong ban yo su ya iki blok ki babun hapo jong district kemudian thay umdan bat ya kiwe ki jaka bat haka juga por ngidon ru sibun ki jing terang ki baka Riboy Dorbar ka don lengba ki jing yakran jongi haki komiti babun ba kumno banang penroi susu ya kane ka district makanya ka district kedai ka we na ka district ka ba habang irung sya ka jelam kalaya kalong kum ka gateway kalong kalenti mengindrung ngin mi kenama kata kadai ka we na district ka ba hakmat hakiliang baro tena ngidon kam ya ki infrastructure ki babun na do hospital ki school bat ki we ki jindon kam ki ka government college ka ba ngiladon kam mendon hakane ka district bat ki we ru ki jindon kam ya ka ba ngidang bu kum ka jingkar pat ya kane sarkar te hakane ka sengi ka sautri ujun hakane ka senam ka pemerintah ka district jungi ka ladap life li senam lang ba ka jing ya ke lenti ka jongka ban ginang kwi lenti banang ne syakman ginang la susu banang penroi ya kane ka district lang ba ka jing trelang bar ka sarkar bat ngi ki paiba bat lang ba ki sang baro ka napo jong ka district ka jongi ngai kublai ya ki pai nong sonong jong ka district ka jongi baro ka we bangin long ka we bangin long ki briu ki ba don ke jingkit kli ialah ke jong ke district ban penroi ban penman ya ka hakiliang baro ngit skam balang ba ke sengi ke bakamen yangi kum ka district bro gowe kinong sonong ke jong ka nadu ki barit hadu ki basan bangin penlong ba ke sengi kan sa jeng kan mau kum ka red letter day haman la ka sautri ujun man la ka snem ya ke jing yo jongi ya ke district Pura ko